kejaka ban mani ban syakri utrai di kijingrai shaman sim ni piang so bahaya pi wei baro ki parabanget ki rangba ki long kmi hamtam ki para samla bayok bendan lang gani kapor hamtam ye ki para samla ki bang lakhot so bha gani ka janmi inget bleu nyo ban long ringkat ban kerkhu yang ye gani kapor akut pat para samla nyo ban ya yang lang ni rai ka tu gani ki jingrai chorus na ki jingrai shaman sim.
Sachi sian nak yang jaga jeseng samlang yang ai kublay, bat ngi pedang sungu bahai piwe ki bela man poi ni kejing syakri lang, bat ngi ai ngu yo blay ka baudang pling ngi kini galat, ya ka bangin yo ban pen kraw ban mani ka kerteng ke jong trai ki babun ki jaka, kim yo shu ban mani ka kerteng ke jong trai hindre ngi kum hang ni. Kham tam kum ke jeseng samlang ngi dang yo ban mani ban pen kraw tang ka kerteng ke jong trai, kum malong inong ilam ke music team ba menta kani ka jing rakhe ke jongi ke youth week limba kani ke jing mani di ke jing ruai shibenta bingin yo ban kumangi tip baro bingi rakhe ke jing dap shi spa snam je ke jing ruai shaman sim di hakani ka youth week ke jongi ke bamentaro ngi yo ban baro ke jing ruai ki ban yo ban yalam na ka music team ki jing ruai ki ba kerpang ki bingin yo snow kan long limba ni ke jing ruai shaman sim kajing kublay ka bakerpang kalong na kabantai kini ki parlok ki jangi ki prabanget ni ki jeseng samlai ki bangilok hot kerpang ye phi bat ni ai kublay kerpang na kabantai jong phi ka phi pdiang ye kajing hot sngo bha ke jangi aswa banya chakmat ha kajing shakring an chuyo ban puli ye ki nong ishim benta ha kani ka janmiet ka bamenta ikong sakhi ban kara nong sie I bas kembor lang tep bai ka jeseng samla balang blame Meghalaya bat Assam da nong mensong Kajeseng samla balang blay Meghalaya bat Assam na Mauken ro kajeseng samla balang blay Meghalaya and Assam na Latkor bat kajeseng samla balang blay Meghalaya and Assam na Nongblong kangit scam kajing shakri kajong ingin kajamiet kalong kapaptiang ho na kamat jong try bat haswa binginya chakmat shushu kajing shakri kajong I kani kajamiet ngas ngobha shibun e ban khot I ba perkhat benut ya ka ba inyo ban puli na kaktin kajong blay bat ban penkentang kajing shakri kajong I kani kapor Dia shuai ke bang yo pendam ke jingwai nya pule na ka tin ke jong blai pule na ka kitab jong Isya kal nang ba sau posan kat khot ke basan bat ke ban riu ba kum ju na gospel ke jong Yanes kal nong ke balai kat khot ke ba khasan nga ngalong utrai te omdon uwei pan nalo jonga omdon ublai ngan panpo yame la mem shamna itu yanga bakin tip na mingi bat na sangi bana lo jonga omdon shu nga ngalong utrai bat omdon uwei pan bau ei bangai hau unyo unom yot shu henrei unyo ya ka ching im ka babom jukun bakum juru na ka kitab sam ka basis pasan ket khot ka baning kong hadu ka basau a to aingu hau trai to khot kerpat ya ka kerteng ka jong u to penbena ya ka jingle ki jong u ha pedeng ki kenja benrel turwai hau turwai ki jingyero hau tu kren syafang ki kam ki phla ka jong u to le thau burom ha ka kerteng ka ba khoi ka jong u ai ba kan kemen ka donut kita ki bawat ya utrai tuat pi utrai bat ya ka bor jong u wat ya ka khmat jong u ha la ka sni tu ya pendam ka jingwai kaburom kajingu ba kajingero trai ngi ai chame ublai ba khri tame ubadai hok banyo ya kaburom ba kajingero omdon wei pat omdon shu ken trai tang ma mehi blai ubahalor ki blai baro blai ubahalor baro ken trai ngai ngu ken trai hai ka por jong ga chan mi kamenta trai ya kajing krau ba ya kajing e kajing sai ka chome a blai lembau Jesus Christ ba mela cha ko trai ban yap halo ka ting phna ya ka ban pen im ban pelai ingi na ka pop ne ba da ka ching yap ken trai ya ka mela pen im e yangi ko trai kita ki blajot ki bla rem basa kama akma chome ken chi su ba ko kamentakan try lembaga kalian tiba ke jomi kan try kali jong ka jing pen im go try ba barok kita ki bangai
Hau Jisu kan yo ya kata ka jing em ka babam ju kot kan try Jisu ba korol kan ka jing e ba krau ka chome kan Jisu ba korol wa try ni ai ngu ha ka por jong kan ka kanta ba jong ka chan mi ka menta kan try ya ka jing krau ka jing e ka chome kan try ka me a try mem kwa ba ko ka men sim kan chot no nei ba baro kan phai ba kan yo ya ka jing pen em kan try Jisu wat ablai ha ka por ngimla kan try ya ba kham ai ngu ya ka jing e ka chome kan try ka bangi ngimla ko try bangin siu da kador bakas pak jong ka perthai kan try wa try Jisu shisha ka jingai e ka chome ka da biang yang i kan try hane ka po jong ka chan mi komentaro try ni duai wa ngai ngu kan try lemba ka jing ya shakri ka jing ya me ko try Jisu ba korol lemba ka yud week ko try ka wang yo penlong ha ka tiyo ko Jisu ba korol lemba kini ki mit ka bala leit no ko try ha ka bang yo a try ya ka ban yalap ya ka pen mana ban pen krau ya ka teng ka ba im ka chome kan Jisu ni yo i kan try ya ka ti ba ka jing krau bor ka chome ka jing dolan ka chome kan Jisu ba kham tam try habang yo i ba ki men sim ki ba koror ki pha chome kan Jisu ba try ka por jong ka chan mi komentaro try me ra yang ni bang in don har ka ying ka ba kan tang ka chome ko try ka ban yo ban pen krau ya ka ta ka teng ka ba im ka chome kan try ngim don ai ban ai chome kan try ni ai ka jing ro ni ai ka burom ni pen krau ya ka teng ka chome kan try namba dai ta ka teng ka chome ka long ka teng halor baro kan try ba Jisu ba koror han ka chan mi komentar try ni try kan try melaka lembaga jong ada chan mit ka bang yo ban shakri ya me a try Jisu ba koror kan ka chan mit ha ka bang yo ko try ka jing shakri ban mane da ka jing ruai ko try ai ba ka jing shakri ka jing i ha ka chan mi ko try in mane ko try ya ka jing krau ka jong kan Jisu be ni duai ni pengen tang ya ka por baro ka jing shakri ka jing ai shami ko Jisu ba koror ai ba ka chan mi komentar ko try ni duai ko try do men sim ko jong mi ko try ya ka sim banta baro ki ban ai ka khubor jong ka jing ruai ko try ha ka chan min ka da long shisha ka jing ka khu na komentar jong i lang ki badon ha ka chaka ba kum ju ek we pat ka bio sngo ko try Jisu ba koror ni duai ni da ai pen da bentang ka por baro ko try kum ju ek tinggal chomi ko try ka bio sngo ko try ka da long ka jing ka khu na komentar jong i ni duai ni da bentang ka por baro ya ke ne baro ipan bang i duai ha rang Jisu amen Kublai shibun ba perkhat benu tu blai na yo banyai ker khu ipi so si sien ngai kublai na kamenta jong pi baro ki prabanget ki barang yo ban wan he ni ka por bangin yo banya shakri lang ya ka teng jong try khamtam e ni so kemen shibun ni ka ba balang ka ai sungu bahai ngi ni ka sngi ho ngi judan ka sngi ka miet jong ka jeseng sing sa jan de kila ai sungu bahai ngi ni ka sngi ya ka bangin yo ban mani ban pen kraw ka teng jong try ni sungu kemen shibun ru ba ngi dan ki pastor ha ni ka por ki ban yo ban pensngan ye ka jing shakri ki jongi inget scam ublei yo ban kerkhung nya beteng ki jing shakri ki jongi ni ka jan miet de ka bangi yo sob uno rai shaman siem ka jing rai ka ba lai spa lai phulai ka jing rai ka ba lai spa lai phulai ka chorus ka bong hoat ngi nyarwai kerting bathyang ki angel ki yarwai ha beneng hoat ngi nyarwai kerting u Jisu ka badap de ka jing it na kerpa spang ngi yo ban rwai de ka bangi yeng lang ba nga kerpa ka music team ka yo ban yalam ngi ni ka jing rwai Cho ai đi lai sau lai Tungin raya ka kerdeng Jisu ka bangi ye aka birthday bat ka beng junam chicken kot ba yang ye
ong yang ni pat program ba kani ke jing sakri ke jong ke jing man ka bang yo ban dwai ka bai dei pat ke jing rwai ka dan ka wei ke jing thu ka bang yo sngo ka jing ja ha kani ka ha ka ri khasi ke jong ni hi modan wei brio ulet ha ka wei ke jing seng habau dan ka ta ke seng hamar ba yeng ka ta ka wei ka kwaya ka ban yo ban ai ke jing rwai na du bas dang jong ki kentien ki bakir wai ka ta ka kwaya uta ubrio hadu ka bakut usudap tang ni ki umman usujau tang ni ki umman haba usngap ke jing rwai jong ka ta ka kwaya te ka ni ka pon ko ban bo ko wei ka ma jing dwai bon ne peneng jing ki khon samla ha ni ke jan mit ngets kem badan pedang jong pi pensio ban ai ka khubor jing rwai bat ngets kem ru bon na pedang jong ngi dan ha ki music team dan na pedang jong ngi dan benta ki kwaya tung nyo ban dwai ker pang ki ni ko wei ka mat ka jing dwai ka bakong santam ka ba ublei unyo ban penlong ngi ki taki atyar ka ba unyo ban penan kam ngi hangnu bang yo ban yeng ban dwai kan long ka burom sha ublei kham tam ka jing em ka jong ngi kan phlai ka ta tung nyo ban dwai ker pang ha wei dei bar ka ta atroy ba bhang yuan man aingu emi ko try jisu ba kodor ngisngongu emi ko try jisu bi edi ka ba ngidang yo kan ka lat ko try ban pen kraw ka kerteng ga jong mi ko try jisu ba kodor ling magi jing ruai ko try hod ko try jisu ba kodor ngi aingu emi ko try jisu ba kodor bingi dan ha dan pedang jong ko try ki badan ko try jisu ba kodor ki worship team ko try halagi jong ki balang ko try dan pedang jong ko try ngi dan benta ki choir ko try jisu ba kodor ngi da thrang ko try jisu ba kodor ka ba mi men yo ban penan kam ngi ko try ngi sngo thu ko try jisu ba kodor da ka bor la de ko try jisu ba kodor ngimla ban yeng ko try jisu bi henry ko try ngi aingo emi ko try jisu ba kodor ya ka ba mi me ra ngi ko try na ka por sa ka por ko try jisu bi ya ka bangila ban yeng ban phlai emi ko try lingba ki jing rwai ko try jisu ba kodor ha ka por ko try ngi wana khmat jong me ko try jisu ba kodor man IT shu ko try jisu ba kodor ya ki member ko try jisu ba kodor jeng ki worship team ki badan ha ki balang ko try jisu ba kodor kristan baro ko try ki choir ko try ki badan ki balang kristan baro ko try ngi da IT ha me ko try ba hangnu bingi lai ban phlau ko try lingba ka jing rwai ko try kan dalong ka jing ker khu ko try ai ba ka jing em ka jing ko try kan ya dei biang ko try ba ka mon ka jong me bangi la ban phla pat chi ki wei mat kham tam ko try ngi la ban kring ye shi bon ki men sem ki ba kodor ko try jisu ba kodor lingba ka jing rwai ko try ngi skam me sngo ngi ka teng jisu ngi rwai amen so ko wei ka mat jing rwai ka ba kwa ban bu ha ga ni ka jan met ka long ba la dang i pet mo keleng satlak ka perthei la ka long ki nong rwai kuman ong no ki nong rwai perthei ki ba buon hi na ki nong rwai ki dei ki bas dang na ki kwaya ngang skam buon na preng jong pipin men jore ka ta henrei ka bas ngosi ka long ba ki penan kam baklano e ka ba kasap ka ba ublay u ai ki tungi nyo ban duai ker pang ha gani ka por kat ne ngi dan bon ne peneng jengi bon ne peneng jeng pi wat la phim dan ki choir phim dan ki worship team hende pi e de ka jing rwai pi dan ha gani ka por ka jing sakri tungi nyo ban duai gani ka por ka ba ublay unyo ban bat scam yangi ublay unyo ban bat scam li ba ka jing rwai kasap ka ba ublay dan ne peneng jeng pi pilong kinong thau jing rwai ublay unang yai penan kam ye pi tungi nyo ban duai ngi yai pen kentang shu la di bat kham tam ka ba kongsan ublay un bat scam yangi hangno bangi yo ban yeng ban ruai baka perthei kan num yo la dingi ba man num yo ban kejap no e kata ka talen ka sap ka bau bleu ai ngi num pendan kam bakla tungi yo ban duai ngin pan bor bleu nam ta kata ablei ba bhangi wana khmat jome sa shi sien ko trai ji su be ngi ai ngo eme ko trai ji su ba ko dori ka jing don ring kat ka jome kham tam ko trai ngi i kat badang mi kisngi ko trai ji su ba ko dori ka ba menang sei ko trai ji su ba ko dor ki ba e eme ko trai ji su ba ko dor ba ki ba e ko trai man penan kam ye ka sap ka talen ko trai ka ba me ai hangi ko trai la ka long mengen ruai mengen ro eme la ka long mengen thau gi jing ruai ko trai ji su ba ko dor man penan buram ye me ko trai ngi wana khmat jong me gani ka por ko try ban duai ko try ka ba min yo ban bat scam ngi ko try kham tam kum ki samla ko try you don't have to thma ba ko try ji sweet you e ko try bangi phai ji ko par thei ko try ji sweet ki ba bon ko try ji sweet jing trwa ko try ji su ba ko dor de ki jing siu ko dor ko try ji su ba ki jing trwa ki ba bon chat ki ba bon rukom de ko try ni ai ngo e me ba me bat scam ngi kat ngi dan ki kon samla ko try ji sweet ki ba e de ki jing rwai bat ki ba e je me ngi scam ko try ngi scam ka ba min yo ban bat scam ngi penan kam me ko try ji su ba ko dor me ki jing rwai ki jing ko try ji su ba ko dor kin long ka kan tien ki jing rwai ko try u thliet u jong ko try ngi yai ro bat ngi yai pen kraw tang ye ger teng ka ba em mat ka ba dan bor ka jong me ngi scam ka ba mis ngo ngi de ka ba ngo ngi pan ka teng ji su amen
hagan ka por nga subaban khot biang ye ka music team kan yo banyak lam yengi ye ki jing roi shemen siam. Terpat ia banya yang lang ia ban rai banya ro ban pen kraw utrai ya ingo ini kalat ke bobleu dang ia ban ai ngi berang ia balat ban rai banya ro yang ngin rai dak ba shirham ngin rai dak ba pele jeng ban ikini ke jing rai sem sem makerpat dalam ke balak ia ban yang lang kap kam tam kun samla ia ban plien apot ke jira sem sem ke ba ars pa sapuar ya kari jongi jing shayu sika hok ngam laban yo i jing hikai babak la hikai babak kumulo badong ya ka jing shai ka si shikata ika do ya ublei do ya men jing sai jan miết lawan nên kangi la yo do ya ro ya uble do ya men baro jing sai jan miết lawan nên kangi la yo chi su long shisha u jing sai jong ngi kata yang ile kai le ji kai ba ya ki jap ya in jing san ba dom ke ya kala du nagi do ya u le do ya men ba ro jing sai jan mi lawan men tani la yo do ya ublei do ya men baro jing shajan miet lawan men tani layo jisu ulong shisha u jing shai jongi en reiki lokika shikata yangi Ner jing hikai bakriat Hilak jap yangi Jing sai badon kendian Kala duk yangi doya ro ya ublei Doya kwen baro jing sai jan mi lawan Ben kanila yo doya ro ya ublei doya kwen baro jing shajan mi lawan ben kani
เป็นคราวบูรังเกิดแดงจีสุพาอาเงลตัวยารออุทรายรูเสียได้ทั้งมาบูรังฮาโลบารออุทรายรูเสียอุทรายรูเสียได้ทั้งมาบูรังฮาโลbaro di Blasius pa di Blasius pa jong utrat jing penim i blayo dang yu jisu burang tuhan burang tuhan aben berdek baro dang yu jisu burang tuhan burang hado baro Token tiu nam tori sajang yu jisu goyaro dang yu jisu ingin kongsi aku dono baro dang yu jisu ingin kongsi urong halo baro kojat penril kojat penril kotelir hak jelek berdayano Mandem puji sunam bisa nanya Bat angel kutu parola hal dan jongkin o ya puji sungin risalah baro ya jisu gen risalah ulong halo baro andamat makin dia andamat makin dia gendem bayaro Yai pen kau gerdeng jisu aki dono baro Yai pen kau gerdeng jisu burong halo baro Andamat mangin iyahu ngendangin wayaro ngin yai ben kra gerdeng jisu aki dono baro ngin yai ben kra gerdeng jisu burong halo baro Apo sergil ka dikla ay ngantri Ang tas na unang penem kalami Ang tawa baim kantor maunang pagkunyokon Apo sergil kadik na ay ngantri Apo sergil kadik na ay ngantri Ang dajing sok kamen sim kalalong Mendangas mo sok shisha Dangas mo sok shisha
badan hari yang berkentang ke jong try ngasung badan hajakawa kumad ong no sung badan hajakawa ya priyo no bele kat ni don ki khon samla ngasung tang ko worship team ki sorta sa si sian ngakhat biang ka music team kanyo banyalam chuchu ki jing ruai habangir ruai bisong tu habangir ruai ki jing ruai shaman sim ngang sung tu habang ruai ke jing ruai shaman sim ka dan shisha ka ta ke jing ta ka min sim ke jangi sa si sian ngakar pat ni yang biang sa si sian ngi yo banyer ruai chuchu ki jing ruai habangir ruai jing ruai shaman sim la pan ni ka projector ki kentin jing ruai ngin penlet jing mot ki dan ki jing ruai ki bangi la la ngin yai pusat ni ki jing ki kentin jing ruai teng yo sa si sian ngas ngobha man khot ka worship team ke yo banyalam ni ki jing ruai sa si sian dalong ka bala ngakar pat sa ngi yo banyer yang la Yo berwai biang ketu keju jerwai bangi ruai minta hapo seringiu kading pena ai ngenri ta hapo kading pena de kading pena ke ba ai ke cepet bingi de kading pena ke pelai ini nak ke jingi le pun jai in pet chau trai in pet madi mu bayar apa ke jingi jingi toi sisen in ruai kam jam susu de ke jingi ruai in ruai ta wang i pelek jingwat ko ipo kentian in ruai de ke small Apo serngil ka ding na ai nganri ang tasa unang bebem karami tawa ba im katoy ang tawa ba im katoy Hakijat uji suhi balamon jindon jong uhikan ri jindon jong uhikan ri naki babaroshiski apo serngil kadikna
Apo serngil gading na. Apo serngil gading na. Ay ngan rin. Ang dajing song gamen sim kalalo. Mendangas ngosok shisha. Nadu bupenem yanga. Apo serngil gading na. Ay ngan rin. Say singin wa apo serngil gading na. Apo serngil gading na. Ay ngan rin. Ang dajing song gamen sim. Ang dajing song gamen sim kalalo. Mentangas ngosok shisha. Nadu bupenem yanga. Apo serngil gading na. Ay ngan rin. Patang lagi serngil jongi. Apo serngil gading na. Ay ngan rin. Ang tajing sok kamen kalalo. Mentangas ngos. Ay ngan rin. Tak problema. Masya. Boleh shibun music team, boleh nyok ban ke kui pi. Ini ke por pat nyok poish ke benta, ya ke bang nyok sngau no iki jingruai ke bagerpang ke bang lakot kerpa, ang lakot kerpang ha ke ni ke sngi. Dengan nyok kidan real teli ke jingruai ke bagerpang, dengan nyok ban khot lai teli shwa, but kat bang adang khot ngas ngau bha kini kinong ruai ke nyok ban nang wan shakman ning kong nyok ban khot ke jingruai. Ke bangin yo male voice na ke sing samlan nong blong, kerpa subha fit nang nyok ban wan shakman. Rabanget ladangi perkhat ke jing em ke jongi ha ke perthai bun sien ngi sham ki laki jong ki jing sham dan preng jongi ngi sham ki jing dan preng jongi ngi sham ki jing pang jing sitom dan preng jongi ru bat dan preng ki bahayeng bahasem ki jongi badan preng ki jing thia lingai ha ka pop hendengi aingo yo blay jongi blay ba kraw ba pha yu Jesus Christ bat dei ke jing ke jong u ka bla job ya kita ki ek baro ki jing sham ki jing em ki jing wa ki jing ki jeseng samla nong umlong ki ban yo ban ai ki male voice ki yo ban roi ki jing roi sham en sim ka ba khandai phuwe.
Dia kini ke puarpat ngakar pa di ke group song na ke balang blay jiseng samla maulai mau kenro suba pinang dia panuan chikaman. Shisha de ke jing iet ke jong try jisu kaba ukhat yangi kumalarwai mentan bat kene jing iet ke jong try jisu ladangi dan ladangi sno how jisu pen i kalenti ke babet yangi kalenti ke bangi dei ban yat ke babet bat ke badan ke jing kular kalenti ke badap tang da ke jing tengan bat kalenti ke badap tang ke jing suk ke jeseng samla ke pinyo ban ai ke gup song jongki nak maulai mau kenro ke nyo ban ruai ke jing ruai shaman siem balai spa andre popra.
boleh shibun ke jeseng samla na ong blong bot kumjo na mau nai mau kendro ke boleh pen kan mau yangi ya ke jing iet ke jong jisu ke boleh job yangi bot kumjo ya ke lenti ke babet bat hagan ke por ngas ngobha ban khot ke trayo na ke jeseng samla na nong men song subha pen jisu ke boleh job yangi bot kumjo ru dei tang kan ke kerteng ke jong jisu ke baya lambet ya ke lenti bat ke badap tang na ke jing tengen bat ke jing kemen but hagan ni kapor pat ke jeseng samla nongmen song ki banyak ban ai ke trayo ke nyoban ruai ke jing ruai shaman sim ke ba ars pa ar puwe ke ni ke jing ruai ke ba pen kan mau wingi ba dei tau jisu balong si shau tong nong pen kya nong pen tengen ba tau jisu hi bangi dei ban ya ro e ka kerteng ke jong hu juna Giêsu ulog jonga nga shem ubayai ne brambor ukloi ban rap yanga ban pelana jing en ban pelana jing en dang u Giêsu hi u ala hi u la sha lakas namu penjau lakas namu Moyaka gerteng jongu ngan ya rohala kasngi haunijing em ngala ai yala dingala re yanga usumarhi utrai yaka mensim bad man yaka mensim bad man Dangu Giêsu ingala ho ngashem kajing sok jai ngam shep ting shu yakin ong shu ngashan yaha utrai ngashan yaha utrai dang u Giêsu ulo jonga
ya pilaban pesa yolong nongjo pesa yolong nongjo dang uji su ulo jongga upden yang adalah kanti ya roya ka kerteng jongu ngan ya rohala kasngi ya roya ka kerteng jongu ngan ya rohala kasih. Dalam tahu belum dua aman. Dia kena kapor, mengiru ngidan ke jingrai ke bakar pangi ke bangi nyak benci mentabaro, masuapan kuat ika music di kena kapor ke nyak banyak lamingi, ke wei ke jingrai ke bangi nyak baro nyak banyak simentalang, masuapan kuat ke music di msyak mat ke nyak banyak lami ke jingrai. Pat nge banya yang lang bai nong helam ilong bang yo banya rawai lang dengan kerpat biru banya yang lang yo ban rawai banya ro kilong kemik de kilong balat pila ban yang yo ban rawai ke jing ro kapa san spa lai pulai ura yang ujisu u ye chisha ura yang Singa langang hapok nang tanam ahanda gala jerong jegi seyong noju aduken rat kaduriau aduken rat kaduriau Uji surayanga, uji surayanga, menta nae. Urayanga, urayanga, uji suye chisha. Shisha urayanga urayanga uji suye chisha uji suye chisha mensau ngadon jisuan yara dajing urayanga upelat
ngajingnya Belai ngajingnya Jesu kira cengau long berdoa kau Jesu kira jonga Ulong badon bordan Long beim bari jonga Urang yanga Rayanga Urang yanga Urang yanga Jesu Yesusha Jesu Shisha Rayanga Urayanga Urayanga Beba kecil kacang itu Urayanga Sama kami ini Jesu Shisha Lagi terbengkurang Upendu barokus lain Upendap tajikmen Ukibaskan jingkren utrai Kinshen macam rayanga Urayanga rayanga Urayanga Yesusha Jesu Shisha Urayanga dan salai tuli ki jingwai ki bakal pang ki bangin yo sngo ngani ki chan mi ko panta ti sngo pha ban khot yu je seng samla alat kor ka pinyo ban wan shakman nang ta adabut ki je seng samla alat kor in both saka duet da ikong sapi sakhi bankara nong siet but ila kintiu akor thank you but on both part ka jingwai solo ni bas kembor lang tabai Hoi ngila dat banyo sngo mene ke jingwai ba dei tang ka kerteng ke jong Jisu ka balam shikalanti ka babet but ngenyai kan mau barabor ba om dei ke jingla ke jong ngenyai kan mau barabor ma ngenyai duai ya ka kerteng ke jong Jisu bun bat skemingi bat ba on ai boringi ke sing samna lat kor ke nyo ban duai ke jingwai shemen sim ka ba shispa nyo puar
sakma nan chat ing I yong ba nga bread rot atin na rimen sim donga Ublay jungi ulong blay bakraw, ublay jungi ulong kpa, yangi iwe pi iwe ki ngi long ki khun ki jong blay, but ublay jungi utip yangi de ka kerteng iwe pi iwe. Ka jingwai ka ba I sakhi ban kara nong siet, but I lakin tiu ako thank you ki nyoban ai ka jingwai ki jong ki, na ka jingwai shemin siem ka bandre khusao.
ai ko blei you thui ipi baro ki para banget hakirteng batiang tam utrai Jisu nang penem jangi. Hello, check. Upa jongala udon shibun kikun kiba u ichisha langalong ubarit tam nakikun unum laklet ba unrianga unum klet ba unrianga unum klet ba unrianga ula saya buat hadu kading na kumnon klet ba unrianga mampir bangat angku slai lagi jing ya le kibun kikmat I jongukin ap yang aru kumba u ap ya kikun babun unam klet ba unrianga unam klet ba unrianga ula saya buat hadu kadim na kumnoi klet ba kikti badon bordong uten ron halor jingjak liap rapertei kitok yang kibak rau jenka kinrianga hapo ing ai unam klet ba unrianga unam klet ba unrianga ula saya buat hadu kadim na kumnon klet ba unrianga rangalang ubaritam eru ngasus nusuk smawun sisa ngan sanya hauni ngam la ting su ulam bet hi kalen ki zonga wat kuslai wada tatin dalei leishu kikular ki baba bana utrai kidang long na marjong piru unam klet ba unrianga unrida shisha sayawat hadu kadim na kumnon klet ba unrianga sayawat hadu kadim na kumnon klet ba unrianga ula saya buat hadu kadim na kumnon klet ba unrianga keberam sebelah amen. Ngasong baban khadi bas kem borlang tabai inang ne ban wan shakman shisha ublei jangi un ukulari yangi bo unum klet no ban ri ke jing em ke jangi we pi we te kani ke jing ruai ka bai bas kem borlang tabai in yo ban ai ke ne ke jing wa shaman sim ka ba art spa lai pho ka ba ya thu bat ka ba pen kan mau yangi bo ublei jangi ulong blei ba yai ne bat ka ba dei yangi menta ka dei tang mangin shisha ni hau trai bat mangin shyai ne
how blay jongi belong blay jong ke jing yai ne ngai kublai pi baro aga kereng kebatyang tam go jong utrai jongi bolong unong pen imbat unong sispa jongi bet ya ka jing yai ne utrai Jisu pen em bat usumar ubashan ya ha ubat ko nguktin jong un yola na ki jing jenja to pet ya ka perthai ka ba u la thau ya ka sngi u nai ki klu da u ki ne baro ha sun meneng ki ai ne ting i tip un nam la lam le shan ya Shanya Hublay Shanya Hublay Shanya Hublay Baba Kaktin ba ula kren kan yai le chiu nom đã lấy căn nom là du kỳ neng ba du riau ka khen đều đã ka la thao mình ta hi ka đang long cùng du shan ya Hublay shan ya Shanya Hublay Shanya Hublay Baba Try ulang ubayay neban ay ka jing em ban ba ro kon pen khuy bat pen la bangin yai le hok ai jing suk jing man jing kon shan ya Shanya Hublay Shanya Hublay Shanya Hublay Baba Shanya Hublay Shanya
Shania Ublay Shania Ha Ublay Baba Ublay na banta ka buram chung amen. Kublay shibu na kabanta kita lightly gijing rai ki barang ngilay osngoi ngis kem galong gijing kerku. Udan uwe unang yalap uang ba hakapor ka ba mau udang yalap. Te haswa ba mau uyo menyalam layo menyalam jing rai shwa. Ba hakapor ba yalam jing rai uang bangam itu itau shu kita kisamla uwe lapoi shwe uwe lapoi shwe ki ba rakti ki ba kiba mani mo kiba ruai sisa na du ka donor uang itnat ban pet hoi uang kamdei ka bambaha ban le kumta henre uang hakapor pat ka banga ngayeng menyalap bun kalong kenja jar ke jing seng bat bun ki bedem sepo tu uang ngalingo bali kalong tahapo barwai uang sngo ke jing sawa mo ke jing rahem ke jing seng henre hakapor ka banga ngakren pat ki bun ki bayo thia ti ngi aingu ublay ngani ka janmit ngi dani ba korban dong sie ji ba jaban sam ngi tin ka jong blay ngi skamba ngi num yo thia na pedeng jangi bangi ru ngi rai de ka mensim ba jong ka jingero ka jangi ba habangi sha skor ka tin ka jong blay ru ngi sha skor ka jingi shampang ayu blay don man kren ngi ha ka ni ka janmit ka ba menta ba ngi skam ru ba korban idan ringkat ba ka jing rai ban a pedeng jangi ngi ka janmit Di haswa bi ba korban in shim ka benta ka jang isa sian nga kalpat ka music team kanyo banyalami ka jing ruai but on ladap ka music team ba korban in shim ka benta jang Agar pa yang saya sian dalam wala nya ruai da ka bayang ya ban yaro ban pen kraw utrai yes kam pim thajam ai ma ting ya ban yaro ban kraw utrai yang kau ban yaro yu ni dang yo kan ni kalat ban yo ban syakri ban yo ban lain lut yo ting la poi hang te ka jaka ka ba ula khre insyo ban ruai ban mane ban yaro ni ublai ujongi Yummy Jesus belong ujungnya namar jomi ada kiba unong sius pamelo unong sius pamelo
nama bilang hit yang udahkan sambat pon Bila tiết yang Bila phong kapan siat bila pangkapan siasana manjongna ungain yang mijis ngakam inventang Mani yami Yai mania Bat burong ngan ai Ngan roi bat kapang singat hak liat jonga pangkapan siasana manjongna yang bijis ngakam inventang Say sian ngir wa kani ka dekot ka balai yang minaman bilang Yang ada kastam bat wonor sambak kodor bilang hit yang Bila phong kapan siat amat jonga pangkapan siasana manjongna Yang Yesus yang bijis ngakam inventang Bila phong kapan siat bila pangkapan siasana manjongna yang bijis ngakam inventang yang bijis ngakam inventang Yai ngồi sakri ni play ba em play ba don bor Kau dia play ulah syang ta ka jing em ka jonga ka jongpi Ulah phong kapan siat sya Dena mar ka jing em ka jongi Yo man sakri susu you play ni bor ni mirwai jroi syam siam ka balai bakandai pulai Play bastan Batip baro Dagi kemat ba i baro Baik ha po donut jonga Ikut par atrai yana basat batin baro dagi kmat bagi baro apa loro jongna ribut pan atrayangan lei bagi lei basat ya lambe lesi jongna Sale
bahat Yeshisha Apuran batengai Gelang saudong medon atrai Oh play basha Bakut bahok melong Play bakut bahok melong Wurong jong bihangan mo Gadur jong bihangan mo Tengok lang hero itrai. Aku beningkong yang penpau jeng sungguh boleh ba penla nak benta jonga. Bangin banwan rekat berkini ki. Telah benong kini ki bahayang jongaru ki besar semungap. Kini ki bawan senralanya kini ki janhit. Palemi nasional mene banwan sini nak benta kini ke program. Penpau jongai ki boleh ke bekerpang nak benta ke program komiti jongka jingseng samlah hang ni. Kaba Hakaniga tayo haswa bang ya banraki ya ka youth Sunday secretary jong ka jingseng samla ila phun ya nga ka bang idang don hakalenti banlet na ka mata ka wei nam ta banlet ka wei ka snong bang ilet ban yo seng ka bagi para samla hak ta youth Sunday kila don si teng lenti ngala yo ka phun call na secretary jong ka jingseng samla bat kala pen kendet ya nga ban ong bas ngubah ban wan keren hak kawai jing rwai jong ka jing rwai syamasiam Ngai tu pinga su kumbang ayo shock hakatu ka sngi bai sekretari la phone nga na ka banta kata ngam sngudai hajing sisa ban pediang sipor ngelas persyang ban sengap jar hak por bang ya keren ya ka phone ti ila ong sekretari pilaj am bar hak bekut namar bangalat ngam sngudai ban ong ba ngam lat badena takadau ngala penkungu yela de ban ngala pendam ki jwai blai trai keibangan keren. Habeng ki para samla ki para bengej pangka jing roi syam siam. Lada perkhat hapi kilong kami bet kilong pangalong tang ukna ban keren syapangka jing roi syam siam. Hoat hak jing ya lenti lang bagi jing syakri lang bagi jing roi. Lese kiladon kumbada ki shipos nem tam ngala syakri ya kam jing roi. Halaga jong ka balang ke circle ke district bat hak jeka ke bapher bat kunju ru banyak bunyarap lem hak snem ki ba Mensua hakani ka balang lembaga jing hikai jurai koyer.
di namar ba kani ka balang ngasngu ba ngalalong wei dukhat wei don bentalang ha ka jing sing samla ha ki por ba dep de na takraw ngam sngu dei ban ong ban kentaj no kum tu namar ba ngalat ha kani ka jan biat hoi ka balang ka jing la sai ka si ka don ka wei ka program ka bakerpang ka jing ai award ka bakerpang na ka benta ki prasamla ki balek ba ka jing puli ka jung ki ten rei ngala penti bis ketri ban ong ba ha kani ka jan biat ngan don hang di rengkat bat ki prasamla kebenta keba hadin kejing perkhat pat kejing duai ke jonga hau bele ke kebenta bangen yo bani puson ha kene ke janmiet ha kene ka miet khawai jing ruai lam bagi jing ruai shemen siam ngade thu pi ngala don hap deng kejing kelumar jing mot ki bobon ke bangan keren pada bangala duai ngala pendem kejing duai bele bu yangi yanga lai teli ki benta bakata kalong ke baningkong bangan keren katu kene Lese lengkot sepang kejing ruai shemen siam. Lane ke history lengkot sepang kejing ruai shemen siam. Kabar sepang kinong tau jing ruai shemen siam. Bat kabalai kebor jong kejing ruai shemen siam. Kata kadi ke blei ubu ha kedonut ke jonga. Habang apen kre ye kadi ke benta. Lese ngan keren ngan persangka balak ban be ke por nama ke por kala kamare. Den rei ajing syaki ngalaper kre hot ba lese ngan nam do keren bun kene ke jamin ri lengba ka jing pen kre ka jang lese kan lo ka jing kerku lang yi ha kene ke jamin ke pamta suwa bangi yo banya pha je tin ke jomlai ni ne banya ke jing tuai kenar bo ka pa jing aba bneng ngai yu me ken trai jisu namar ke jing is nei ke jome ke pamela penla ken trai na ka benta jonga bangi yo bandon atrai rengkat bat kene ka jing seng ha kene ke jamin rengkat be ki pra bangi apo jong kene ka balang rukat bagi jing sing samla lembaga kene jing roke ye kene ka yurwi ka trai jisu ngai ngu ken trai ba me panla syukri pare chome ba ngyo ban yeng hapren ki para bangi ye kene ka janmet trai nga duai ye ka jing isnai ka jame ba me ban simti ki jum ba prakhat ka junga ka donut ka jing shampang baro ken kan ra ke baro ki ken tin ke ba mi no action tru syukri jame kin long ka jing ker kun ning kong ye u bat kum juru na ka benta jungi ki badon lang ha kene ka janmet ka pen kentang atrai kene ka po badang sa baro ha ka kerteng jame jisu amen. Te kumbang long pi ba de sing ni ban keren katu kene ki jing keren lengkot habai dei bat ke history jo ki jing ruai shemen siam ngala persang ban ye songkai bat katu kene ki pastor hadin hot ngalong ngadi tu pi ngang ada briu banga khambi te ki jing ruai shemen siam namar ba ime jonga watla imle school ten rai i ban kenut ye ki jing ruai shemen siam te shet kenut la da poi hayeng mene ngakan mang ba me ila ting kaba penlengo yang ki kon ba habai ken odi ki jing ruai shemen siam namar imnang ban puli imnang ban tho ten habai ken od par ki jing ruai habai ruai lang idei ye ki kentien te kata ka penlong ba kakasan hangaru bangan lese bangan khamngam kendiat ha ki jing ruai shemen siam tiki ki jing ruai shemen siam ngala persang ban puson ban pele jemut lese lengkot swa bat ka jing ruai shemen siam ngayo ko ka jubab berkata ke jubab kelong bagadai ka identity jong ka balang ublay kadai identity jong ka balang ublay gide ban sungu sorong bangi don ye ke jing ruai shemen siam kum ka balang hi barok kawai badam dai tang kata habang la persang ban puli kato kene ki kot layathu da iwei i pastor ban ong ba ka jing ruai shemen siam i pastor overland ilong baka deke testament ke balai ban ngaru ngasu kubur ya kata ban ong deke testament ke balai na ka benda jungi ki para bangit jong ke balang balai bad om dei tang kata nalor baka deke identity nalor baka deke testament ke balai ngalap ban ong lese ba keni ke jingruai shemesim jadi ban kan mau ba kadai tang makai bang ibu ya ke kerteng bong ka jingruai la ne ki jingruai shemesim hoi ki ngin ki wei pat ki ken hon balang ki don la ki jong ki kerteng ki dei ki jingruai shemesim tang bah ka kot jingruai jong ki bu la ka jong ke kerteng ka balang presbyterian ka asyot form KHB mo
KHB lani kasih hembuk ngatrai kata ke KHB nang ta ke balang Katolik ke don lagajong tenrai ke balang ke jongi ke balang uble ai kerteng ya ka ki jingruai siaman siam te habong ki jingruai siaman siam tang mar ong ya kata kentin ke bon gi sunguthu ki jingruai jong ke balang uble kendiat lese haba ong kumta ladangin pet ngala persyang ban puli don kat nungut kinong tho ye ka kot jingruai siaman siam haba ngala puli kat to kini kikot ban ngala persyang ban pet nia na ka kot jingruai siaman siam kinon kema lai po kendai ngut kinong tho ye ka kot jingruai siaman siam hod na pedeng jungki kadon ko ke jing tho ka ong kum de na pedeng kini gilai po kendai ngut kemudian kila tho ye kijing roi siam sim hadu kembal lai spa andru pusanteli lai spa andru pusanteli the rest nang ta manu bala tho la de pet na ka ko jing roi siam sim nang tu na basdang pin lap bala tho la ne la pen kelak tien tau syukri jung utrai bala seng ye ka balang itai de ba joy kata ka de ka bangalap lai pu kendai teli o lai pu kendai ngut la tho de ki wei pat hadu kembal lai spa andru pusanteli ke basa nang ta kedai bala tho bala pen kelak tien dai ba joy kata kedai ke bangilap nagi katu kene ke jing tho lane na ke benta basak mat jong kene ke kot jing roi siam siam ti hot kembang laong pi don bun kinong tho jing roi siam siam tengah la kedau hang ni ki don lai phun dai ngot te ke bungat sau pho bat i ba joy te kalong no komta mo lai phun dai la tho de ki wei sau pho kumat ke ba mai pat ke basa kumat mai long bas nambah basau pho ila tho ye ki benta basa jong ke jing roi siam siam habang puli ye ka nika gos ka chithi ke jong Paul apostol ke ban kong siginong kweren ke ba ye thu ingi ban ong ngan ruai da ka men siam bat ngan ruai da ka jing siampang men swa hanga ngampat sungut hu ba ka ni ka jing ruai ngin ruai da ka men siam bat ngin ruai da ka jing siampang hot ngala puli ka tonik solfa hapo sinot hadin bangla dep ngala persyang ban puli kini ki notes tonik solfa ki bren ha ko jing ruai siam siam lesa ngala ban ong kata ka de ka jing siampang den rei kat badang yat ke por ha ka jing syukri u play kat bang idang ruai kat bang idang yai ruai ye kini ki jing ruai siam siam ngani thu pi ki don ki por ki bangam la ban ruai ki don ki por wat ha ka kerta ka jonga ha ka jing syukri u play ngam la ban ruai belai ngam la ban ruai kadung ye ka men sim ka jonga akan mah bangi ruai ka tu ka jing ruai ka ba shi spa nyau ring yang akam syajan lese moi kongkodor ing la bani rap ing katu kani ki jing ruai ki ba kat bang kadang keren artat kemudian ngin yo bani ruai de tang ka dukat bani kong bat ka koros banyu bani rap le se ye ka kibut mo tengin persyang bani ruai swa katu ka jing ruai ka ba shi spa nyau ngine pe tang ka dukat ka bani kong bat ka koros Kam syajan atrai yame ring yanga kam hajan nga hun nga su tang bat me ring yanga kam hajan ring yanga trai sha la de ngan kam jan shu shu ya be ga ba me ben sham hang ne tang bangan kam jan
Yame Kadang gue kejing seng Ye lami kene kejing ruai Hamar siteng kene kejing ruai Ngetu pingam lak si ban ruai Ndaki perlo kejing agi lak ban ruai Ban ente kadau ke beteng kejing ruai Hagwe na pedeng kejing seng assembly ke balong hanong ston Kad bangi dang lam jing ruai hang tu Ngetu pi kadung ye ke masim kejong Kam lak si ban ruai Ngalalang ki umat kejong Lamar kadung Bangi ruai Ye kene kejing ruai Hoi ngamla ban keren sibon na ke benta ke history nama ba kapor kam sya ini kan keren lengkot hagan kapor katu kene kinong thau jurwa jong ke jurwa syam sim ini abani keren ni kong ye wei ne pen kinong thau jurwa syam sim ke filap utaw de ba jobin roi khan tingi sung thu ba uni syakri jong utrai hadien ba ula pediang yo utrai ke jing im ke jung ulamat ula syam baru deiru ubadon hasenda senda bari bajoy bari bawal ban sedang ia kapalang ke jung belai kebahaying sim madan hapok meliam bat laong ba ki jingwa ki jung ki don southly ki bai lachna ka history ke jung i ke itu ba ke jing syakri ke bai don ha kapalang ke jung belai ke ei ke ba ia syam kelong ba ki bahaying sam kim sungu tenat ia kena kejing syakri ke ba idon haga balang ke jung belai hoi la ya thu ingi ki history ban ong bai trai ha ko office sarkar ha po ko office jung ka survey hang ne po shilong hadin ba in menchwai la long uno high school lang tai la yo no ka kam sarkar ila trai ha po ko office survey but hadin bai la trai ha kena ka kam sarkar ila trai ru de kumunong trai mon sungba ban syakri ia ka balang ke jung belai Bat ki bahaying asam ngalaong ni pi ba kim sultan nati habai syakri ia ka balang ka jong belai kidon sumat kipor ki ba I haba iletre bawat kalok ka jong kamla ban pen songja lene ban pen krek bam na ka ban ta jong kidon kipor kamot I haban lek te ka jing syatan habai lek se jing tre ndre wat la ka taru iba mati ka jing ia syakri ia belai Iklam randian, haka jing syakri yo belai, haka balang ka jong belai. Kata ka ke history ke bangilap. But lang ba kini ki jing jinjar ke ba imat halaga jong ka ying ka sam, haba idon haka balang ka jong belai. Ke history ke yathu yangi, ba iba jobin roi khan. Kala penlong i, ban yo ban tho ya katu ka jing roi ka namba ka ba shispa. Ka ba ngan lei ngan em haka prothai. Habangam memdon mami. Desing ini pek ketu kecing ruai. Tung ini ruai artat. Mo kene kecing ruai tang ke kot ke baningkong bat ke koras. Ngan lei Ngan im haga bertei haba memdon mame jing im shisha kale no haba memdon mame atra ring ya men sim jonga ring ya ngasya lade wat I bertaikan ring yang ngai pansyong bami bersama imei ipangalaban ka tangba ngan yo yame nami sishangam laban ka ngan sya shitom bakme atrai ring ya men sin jonga ring ya
ngasya lade wat ai bertaikan ring yang ngai ban syong me hadin kani ka bayi syam ka jing jara ka jing im ka jungi kadon sakui pat ka jing e ka bayi kendo kata kalong bayo ye ka jing pang thung ka bangi ong ha ka tin khasi lane ha ka tin pharang kyong ka maliginan timor kani ka jing pang timor kala kata yi habai la shikriu blai i khen lane ngilaban ong le se in lat na kini ki jing jar rai kat banang shikriu blai kata ka jing e ka jing wan kata ka ding jar ki dang wan ha ka jing em ka chung i yo ai kani ka jing pang timor bahadu ba ka penlong ka history ka thu ingi ban ong ba hadu ba irala namar ka jing klumar ba i don ha ka pedang ka jing pang ila resign no ye ka ni ka kam sorkar ha ba ila resign ki ba ying sam kila snudom namar dei mo u bala kerchan ye ki ying ka sam dang lem ba ka ketulop ka jung i ka ba yo ben rei ila resign ye ka ta ka kam bat ke ai ka bala jia kalong ba haka bakum kini ki por ngi snuthu ba imat palat ye ki jing e ba ki jing jenja ka history ke yithu ye ru yang i ba kini ki ba ying sam jong i ba jobin ro khan kim ju snutanat ba ki prabangit kin wan kai che ying jong i kim ju snutanat ba ki prabangit kin wan penlong jing duai ha ying jong i te ka bomut ba isa maroi hala ka jong ke ying ka sam bat ke ai ka balajia lembaga ni ka jing pang ki doktor haba kila sumar hang ne hasilong la yithu ba kimla baladon ki boong baladalet sumar sepo Kolkata lese haba hadin bakila put insayo ye ka jingkot tek chwa kata ilalet ban kendu ye la i jong i mei jung i bari kimi jung i la yithu ki history ba ila khang persya ban let chekani ka jing sha sumar sha Kolkata bat ke ai ka balajia kata ka jing keren ka jung i bai khang kala pen long pen ban ai man sim i bai nang la ban pen le jing mut chu ha kata ka jing a day baru blai ha ka jing a day baru jisu bat kala pen long ye i bai ni ban pai khmat pat sa sien ban pet ye la ka jong ka jing em ye ki sarang ki badang sa ha ka jing em ha ka jing shakriu blai bat la ong bai la pen bet pat se sien ye la ka jong ka jing em hadien bai la pen bet pat ye la ka jong ka jing em long ba suki kadan ka jing kata ka ba pla ka jong blai ha ka met ka jong i pat ka ni ka jing pang kala ken ria no na ka met jong i ila yo ye ka jing koi pi kita ki dei ki nong thao ye ka jing rwa shem siam hoi ka story ka ba hadien ka dang don ngan amla ben yathu baro ngan poi si wei pat inong tho ye ka jing rwa shem siam isa yui pat inong tho ye ka jing rwa shem siam itai dei ba jilipson te ini ba jilipson ila tho ajing sha kat kum ki jing rwa ka ba ila da fipet ki don tang artali ke jing rwai ka namba ka ban ru spa khat lai ba ke jing rwai ka ban ru spa ar phun neu ke jing rwai ru spa khalai ka ba ong na per thai nge i ka lenti ba ke jing rwai ru spa ar phun neu pat ka to ka ba ong bagi mo ka ba ong a trai ba it a pick me lenti ka to ka de ke jing rwai ke ba jlip ila tho te ngan kerentang ka we ke jing jia ka bala jia ya ke jing mi ke ba jong i ba jlip hot lai thu yang ada ki long pa jong balang hapong kung i pastor ngalai songkai bat i lai thu yang ba i lawan teng men swa chapong kung bat i do i wei i briu i ba e ba ke jing rai bat i de i wei i briu i ba e ba bantem ya ke violin lani ka bela habi let keleng la ka rawai artatar rengkat ka tem ya ke ni ka bela de ka wei ke jing jia ke thu yang gi ba ha ka wei ka por don i pastor ini pastor ajiam sokya ilalet ka wei ka jing seng rengkat bat iba jilip ka ba phla ka long ba iba jilip
ibetin lenti ya i pastor RGM Sokia. Ibriu iba matla ki kmat pitip ba iba jlib de yang iba matla. Kani ke jing matla lai thu yang ada kat tu kani ngala persang ban keli na ki pastor ki bala khamrang ba. Abang lai syong kai bat ki. Ki lai thu yang ai ke history ban ong ba iba jlib i matla no ki kmat jungi. De namar ke jing kata jur pelat kani ke jing pang nyang perset. Namar ke jing jur pelat ke jing pang nyang perset haki por ba idang khamret. Padena takadao kala penlong i ba in matla no ki kmat. Ndai wat la kataru ilong briu ba ejo belai. Ibo it ya ke jing ruai. Te kata ke jing je bang yang lai thu yu pi banong ba. Ke wei ke jing seng ila later ka bari pastor Ajim Sokia. Ibetin nanti me i nama ke de kelenti ke bai pastor Ajim Sokia. Im paculaik, im pacuya. Kalau ke bapla. Ba briu ubamat la un yalam lenti yo bapet. Sa ke wei ke jing je. Kawai ke jing jia lai thu yang ada i pastor Overland. Ban ong ba, kadon kawai ke jing seng ki than war penuh sela satai. Haba ilet je kata ke jing seng ba slip namar ba ilet marwai ko ban poi dangkloi se kata ke jing seng. Haba i lahir ya kata ka lenti ke ban lait nama kalong thiep khoru khoram ke lenti. Ki don ki por ba ila kum jintut. Haki mau ki kejat ke jong i. Bat haba kum jintut kum ta kat ba idang ya. Long bagi kejat jungi kilami Islam. Bahaba kilami Islam ki kejat ke jungi. Iklam ut. Ila yad bet la ke jong kelanti. Hadu ban bada poi tiap se ke jing seng. Haba ila poi se kata ke jing seng. Bale se ke kata ke ba i ila mat ba ila syam ila de. Bawa padeng kita ki ba imat ye kini ke jing dum ki kamat. Kala penlong i peyin tho ye ke to ke jing ruai ke ban rus pa kala. Na perthai nga i ke lenti. I mat dei lenti snong pernai. Lenti ko dena Calvary. Kata ke de jing ruai ke ba i ila tho. Kini ki syekri ke jong blai. Lani ngala banong. Kini ki ru blai. Jong ka balang ke jong blai. Ki bala tho ye ke jing ruai syam siam. Kilong ki ba kodor hadu kata-kata. An keren lengkot-lengkot. Sayuai pat. Inong tho jing ruai syam siam. Itai dei i Pastor HF Walang. I Pastor HF Walang kasinong try ka i ide na po sora ng te na Krishna. Layatu ka history ba i Pastor HF Walang kapor ba idang samla ilong unong ruai perthai ubabang ba. Ngala persyang layatu ipi kiri ki history ngala lum na kini ki pastor ki balak hamrang ba. Di laong ba ide inong ruai babang ba. Tumay di nang rai pertai. Kadon kui kepo nama kajing bangsur palat kajong i. Ila syakot kerpang ru hadu hakmat jong ke Indira Gandhi. Ban ruai kerpang hakmat jong i. Nama ba ilong inong ruai. Iba tebit lani iba bang. Ti kayat kumta hakata kajing syakri. Kajong i ya kakam jing ruai. Ndre hadien pat. Habau blay ula keta i. Ula kela kebamut no. Ula ino no kita kikam banlong unong ruai perthai ula kelalong no unong yalam jing ruai lane unong ruai uban yalam jing ruai haka kenhun jong ka balang ka jong blai kidon kipor ba ile jing seng laong ba di pastor MW lalu haba ile ba di pastor MW lalu haba ki penlong ye jing seng yalap kidon ki kap ki ba mai dei ban yalam jing ruai dei lai lam ye kita ki jing ruai na ka we ki jing seng yalap se ka we pat dan rei kadon tang satang kawai ke jing duna hai. Bat kata kalong. Bai impat la ban i yau duma leneu biri. Idang lei dalam jurai tik. Oh kita ke jing seng lap ila lei ban lap jing ruai. Dan rei impat la ban i biri. Hakendong. Loong ba hakpor bam yu i pastor MW lalu. Ila lei di biri. Kata ke history ke bangalatip ngalayo ban lum lagi long kepajo kapalang. Badam day tang kata, kadon ko bigasian habay lale kumta. Habay ladep yalam jing ruai, ilami syabar. Ti la lej sa tash kendong ban le di biri kumta. Ti i pastor MW lalu nama bay kambana wer nga somat bay impat la ban i yu biri. Ti la lej bot na dian lo. Habay la lej bot na dian. Kat ba idang di yu to biri. Mo i pastor MW lalu. Ila kenrup na dian trat. Banong para
balai kumde. Haba pila kular. Kita kini kekentian hana ki bami. Nai pastor MW lalu. Kata ke jing kenrup jing pastor MW lalu nak met jong i pastor isi walang. Ho yim parlong i pastor ma kata ke po idang long tang inong ya senran dem dan inong elap. Ti haba ila kenrup kum tanah dien kalapen kendit ye i hadu kata-kata. Bat kala kata ye ke donot ke jong i. Bat nang tapat kala penlong ke jing kela pen kela thamai ye ke jing em ke jing i bat ila kela bomot se sisen pat. Bat ila inono ye kita baro. Haba ini pastor isi awalang. Kat kum ke jing itu ngalafun ye pastor mane. Haba ngashong yeng sesnong. Ti lai tu yang ngaban ong ba ke jing ruai ke ba i tho barbor ke jing ruai itu pau. Ila ong itai pastor. Bat kadon ke jing ruai ke ban rus pa saw le sing im ju kham ruai ke tu ke jing ruai. Kadang ngot ngam tip na pedeng jefi la la ke tu ke jing ruai. Kata ke jing ruai ke ba i iyo i ha ke jing itu pau. Bat i ruai sepang ke aeroplane beneng. Ngam tip kadang ngot pedeng jefi la la ye ke tu ke jing ruai. Hot ngang layo ben hikai ki para samla ki para bengit ke tu kene sepang ke tu ke jing ruai. Desi tu la dangin pet ke tu ke jing ruai nrus pa saw mo. Pika cross ko wang kumde. Andala poi kata kesngi. Jing jenjar perthai barok lawai. Kilok balayap. Ngin sayo i. Baru pait ba ke beneng kerhai. Kadno jing kemen bakrau. Barla unung tau. Klem ud jing pang. Ne jing mensau. Un kot ye ki kerteng. De ke aeroplane beneng. Rengkat baru pait ba ke beneng. Kita tang ba i bathok ye kata kentin bong ke aeroplane beneng paju benar. Bahag jing rai mesim ki don kita ki kentian. Dari tang ma i ibala tho ye kata namar ke dei ke jing rai ke bayo ha ke jing itu pau sepang ka beneng. Pi kini ki nong tho ye ko jing rai mesim ni smu thu ki long ki bakodor hadu kata andai tang ki jing rai ke ba shu tho kai kum to. Dei ki jing rai ke ba ladadon ke jing pen pau no blai ki don ke jing ye syam yo blai. Tungin ye rai le se tang khoros yarap lang kum kodor le se ngin ye persyang ban ye rai ye ko to jing rai. I do iru kalong hi. Hanga kia tu ya kesni kadu haga baki riuku kin ya kendu kin wana mingi kin wana sepngi banyak kendulang haga takasi. Endala boy kata kasih jing jenjar pertai baro lawai kilong balaya ngen sayo i batu pat bagap neng gerhan kat no jing kemen bakrau bat la unong tau klem jing ud jing pang ni jing men sao un kot ye ki kerteng dage aeroplane breng reng kat batu pat baka breng un kot ye ki kerteng dage aeroplane breng reng kat batu pat baka breng piu ta u diu nong thao ye ke jing rai sim balayo ye ke jing rai ha ke jing itu pau kim dei ki jing rai ki bala super khat da ke kli ke jung i ndrei ilayo ha ke jing itu pau jung i bat ke bakhat du ka story ke jung i layathu namar ba hadin bai la kala ke bumbut ila pen khulut pari kita ki sarang gi bai don ha ke jing em ke jung i ha ka singi shwa ha ke tu ki por ke bai don ha ke jing pang shwa bai in klat layathu dei pastor yang ban ong ba kila kli kini ki pastor kila kli kini ki prab ngai banong ke ke jing kwa ke ba khadu ke jong pi le ke jing kwa ke ba kongsan ke ba pi kwa ha ke jing im ke jong pi ha ba pi don ha pa deng ke jing pang la yathu ban ong ba u ong nga kwa khadu ya ka sakramen ke jing kawai utrai namar hadin ba ila pen khud lo di ki sarang baro ila perkhat japang ka snam
ila perkat sepang kajing sya sitam kajung ujisu pi kata kedai ke bau ni syakri jung utrai ulale paradien la itu bau la yo ya kene ke sakramen kajing kawai utrai badi la letsu na kene ke pertai kata kedai mo hakata ka sni bala si on tapi oleh itu history benong ba haka ding phana kajung la thok HF walang badi don ni pastor be ong ba ini pastor sungguh thok reverend ba kila thok kila penkala yang sisian kila pendap nak mat thok reverend HF walang utau di syakri jung trai ubala thok ye ke jing roi shem siam ngan keren setang wei na pedeng kinong thok ye ke jing roi shem siam itai di pastor more lalu lani pastor MW lalu ini tu tang kuwi ke jingjia nama kapor kala mare kadon kuwi kapor ke bai pastor MW lalu ila le jingseng sekitan mausen ram abai la le sekini ki kan ke jingseng sekitan mausen ram ban le kini ki jingseng yala long bai la le ila hiar gitu ki thiep jongka ke thiep ban le chanong slut ngam tip la se kanong go pring fi le se platip phang ka chanong nong slut ti la le bat I pastor suchin habai lalai syakata ke jingseng sya nong slut nang hadin nang tu kilawan pai bandai pat sa shi thiding nama ka thiding bat konong slut kadon marsiliang krisnong tengang la poi sya thiding bat sya nong slut tengang pat poi kadi krisnong ke bajenjar pa banjai ke jatni ha banjat ke malai kenta hadu lai kenta siteng bangi her yu thipru te hakitu ki por nga sutu ka sitom pa kata ke rukom yat ke jat te habai kidang wan pai kum ta na po nong slut kadon kuwi ka wa berkata kawa namar ka shit palat ka singa sumat ba kilong yang ini sumpengat swa hakani ka hakani ka wa berke ke balaja I pastor secin kat bai dang sum I pastor MW lalu ila syong kampaji nei berkata ka por ila tho jing tho habai ila tho jing tho kumta I pastor secin idang sum tilong ba hadien ba ila dep sum I pastor sesien ila syong kendit ye pastor mur banong ba katu ke jingruai kalong ka bakodor la itu yang ada I pastor Ajem Sokia ya kata story ba kata ke jingruai ke basan spa kharwai hajing sya imte ba itu jingruai nrei nama bau de syakri jing blai pastor sesien ke don ke jing pensyai jing mensim bau tho jingruai katu ke jingruai bong kasingi menta kan sano baila tho ya ta kijung ke bang hak ta ka wa ke badon marsiliang bat kenika thiding bat nong shloi to le sing ni rai ma to kijung tang ka cross o ka khot bat ka cross san spa kharwai kasingi menta kan sano balai ngandang syong alia Shen shen ban tre shu ngam yon lawai baro por baba ngan yeng ngan treno kat ba dang don por ban tre bayo kasih kan sepno ngan kring bensin syaperte pi kata kada ke jingruai ke bailai tho hak thi hapo ka marjan berkesnong thiding ban mau sunram kene ke jingruai ka long ke jingruai ka bakodo namar mai I pastor mu la yathu yanga da kato kene ki pastor iai perkhat barabor namar ba ke jing im kan ke pertai kalong tang sipor kam long ke jing im ke ba ne du lan ke ba sak bet kum ne badena ta kadau ilai thoi habai thoi kene gejirwai na makasi kan sesep no kejing im kejing ikat sesep no badena ta katau kala penlong I ba ilai perkhat ya kata ba kejing im kejing kalong kebalengkot hadu kata-kata habangi im hakane ka pertai shoban pai sakoi kejing penkut kejunga ngani thui pi koi kejing ja hakane ka teo man sing Sunday idon wi kena school jungi idang syong class 8 idai prabanget jungi idai ru marjan ying bagi idai ru ikon kan thai marwai
kat bangi ngidang don shanong scan ngidang wan jing seng shanong scan mana kene ke Sunday gila let visit na ke jing seng samla ke jungi shathi namar ba i sekretari jong ke balang i ba shining mon chulai ba bu shining i di trai shanong na thi te kilai ong ingi ban wan visit shathi tingi dang don shathi hadien bala wai jing seng la yo ke fun ko ba ita ikana ila klat no na ka pertai ita ikana habang ngalai yo ban hikai i dang syong dang kelas A habai don school ilong ibai jai hadu kata imju pain hia yikinong hikai but imju don kentian hi tang kejing tang ban syurmun ban syukran tang ki kentian ki ba jai imju me ka kentian ka ba khon dai iyo pang tang sitiyo kejing pang sit keju i mensi sonde ila klat no te habang la persyang ban puson kata kejing im ke bai pasamoru ila ong kejing im kalong ke balengkot kata-kata manakani ka mensisingi dang pelong ke jing seng pentingan kata ke ying te ki parabangit barok kat ke balai kata ke ying ati pi kim la kram dayam namar ba ita ikong idon kun tang ita marwai kisa tang arngut si para ka men jung iru kadon ye ke jing pang kata kri berkata ke para ke baladon ye ita ikun pat ubli ula sim no katno ke jing pang mesim wat ngi ki parabangit habaki kendo ke bukum kita ke jing ja dia kata ke kecing em ke balengkot. But i pastor mo la yathu yang ada i pastor James Oker banong ba. Haba i songkai badi la yathu barabor banong ba kecing em kalong ke balengkot. But dia nata kadao kalau penong yi kecing ruai ke ba ila thoru ke tu kecing ruai ke ba sanspa khala. Ke bo ngan tre hang ni kram that ngan susyane hau kanam slam shu sisang nganget ngan i yau Jisu. Tu ini ruai tang ke chorus. Ngan trei hang ne klem ta ngan shu shania ha u kan nom slem shu shi shangange ngan iya Pihak por ke ba idon ke jing pang temen di pastor MW lalu long bai la khot lu di ki khon baro para godin bai la dep khot di ki khon baro ila sneng ila kraw ye ki la ki ki khon para ka ba khat du ila ong ba u Jisu ulawan para ka bukum kata ka por ila klat la ni ila let no na ke ne ka pertai kita ki di ki nong tho ye ke jing roi shem siam ban penkut ye ke ne ke jing roi shem siam ngene thu stang ka wi ke jing ja ka ba khat du kata kabor jang kejing roi shem siam hoi kidan bon tang bangan namla banyu thulur barong ini su tang kui kejing jia ka belajar hakini ki than rikasi jongi lai thu yang ada iba thomden sutik kini kejing jia kalong hakawai na pergi snong hakithan nong ston rambrai hakisnem ke bakaman suwa ke don namar bagi doktor kim parla pan sumar bhai ke di kejing pangklam kini kejing pangklam pri penher Kala sari kata kesnong ke bagi kot ke mau Baro ki brio ha kata kesnong kila yo ya kata ke jingpang laong ba. Ladon ke jing yam brio ke bakrau haduk kata-kata. Namar bala te brio la janman ke si. Hasinong jungiru kala ajia teng kata. Hakisnem ki bang ngadang sa sini si selong. Dang yawan kelas sini ngadang hikai jirwai mat hang ni. Tila ya thu yangi kadon kue kesnong ke baji akum katai. Te brio ku menta sa sibir la bana la klat sa iwe la syai la klat sa iwe kum ta ka beteng de kita yo de kum juru ha kata ka snong ka jia kum ta o ki prabenge jong ka balang go jong belai ha kata ka snong mo ai ki la yai pen long ye ki jing duai sha jenit bau belai un le kamba bau pen khia ye kata ka jing pang klam ke bala don na kata ka snong pa chi xiao belai ula juba ka jing jubab ka long ba ka don ka wi ka miet kedai lang asumat kedai kemiet balang loong ba baro ke snong ka thau ka lia sngo ye ka wei ka jingwai ka bami na jrong lum bar kene ka jingwai ha ba ka mi na jrong lum kalong ka sur ka ba sngo bang hadu kata-kata ka sur ka ba sngo thiang hadu kata-kata
Bagi para senong juga tak senong kila ya sengo ya kita kesur. Badam ni tang bagi ya sengo kila ong. Balik se don bala penong jinga seng kerpang. Mentah kamiet hang tei haying mane jong ka balang ublay. Bat la yathu ban ong ba. Kila lek kini ki para bengi ke jongi. Kila lek ban kiu seta sejrong lum badon utawi. Badon ke ying mane. Adin bagi la lek kumta. Om don ba penong jinga seng. Kaying mana ke kau? Ndai kilo ya sengopat, ye kesur, kebabang, nak kata kejaga. Awak dah bagi lalai kim ya sengusyuk, ye kata kejengruan. Ndai kat bagi dang don lenti ya sengu. Bat nadu bayo sengu ye kata kejengruan la ong ba. Kejing penkia, ha kata kesenong, kaladon. Amen. Amen. Kata kata kejengruan kan nampak keban rius pak akan riu. Nrus pa kan rio, tongin dia banirwai, mo nrus pa kan rio. Aduh di. Don ka po liu blati hapo, ying ublay unong po. Barem tamban sumhang ta Yaki po bakra on side hawa Babaslay kin kamli Yakayor tam shisha Yaro ya Royutra Blasat kun hagas nam ukun langbro Kijan ku jong ngakila kamli Ya kayor balasat has nam ukun langbro Kerekor kebakadu Ekine hajan kupli batang Nukiwan bayar wai bat kiding trai hakikti na jing jen jarpa kine jinjo kilayo hagas nam kun langbro lasai ni inong yaro isra yaro ya Yutra Rasaku hagas nam ukun langbro Kijanku jonga gila kamli Ya kayor balasan has nam ukun langbro Hadirin ngong pi bagi laya snow ya kata kesur kajing pang ngong pi kata kajing pang klan kalasang ya no kata kesno bandadu kata kejanmiet om don shu ki bayap ha kata kesno bat kala don kajing kli ke babon manu balar wai ya katu kajing ruai ke babang hadu katu kesur ke badar snow tenat sisa bata ke bekut kila penkut ni aban ong kedai kajing ruai jongki angel Kata ba lapen kot deki syakri ki jong play nama ramdan barwai ndriki yo sngo pat ye kene ke jirwai tingi smutu bala smutu ba kene ke jirwai kede ke jirwai balarwai deki angel ke jingpang kala kan ria dan syuk ki baya apa kata kesno kata kede ke kamba ke jong play berkita kede ke jing kodor jong ke jirwai syamasi Kini yo bani dua lang. Boblin yo bani rap ni indang persyang ban pelai jimut. Gini yo ban ruai da ke bensim. Gin ruai da ke jing syampang. Ha ke jing yam ke jing. Hot gin ruai da ke jing syampang ke bong bakos. Gin ruai da ke jing syampang rai. Gim de ban kelat. Bangin ruai de nadu ke bensim. Tung ini bani dua boblin yo bani rap ni. Bangin ang lak bandang nyam sisu. Bandang smutu ye ke jing kodo. Jong ke jing ruai syam bensim. Kenra pa ko pa jing ba beneng. Nganyu ime. Bame penla na ke pentajungan na ke pentajungi. Bangini bani puson kendiat. Na gani ke kod jing ruai syam siam.
kebamela ai lang bagi syakri ke jame abalai jonga trai ngasngu thu begini ki jingruai ke bangi layok ban ruai abalai kila long ke jingker khu yang kila long ke jingker khu yang kila long ke jingker khu yang laga jongka balang kan kendra kum tai rap yang rap ngilang banginang lak banang kam ngam susu abalai banang penon kam igini ki jingruai ba kodo ke bagi nong tho i ke jingruai syam si abalai kila mat ba kila syami dalade sengu kun rat i ke jingruai ke jingi ipan haga kerteng jimi jisu amen ubleng yo ban kerku na ke benta kenika jingi pusan na kenika kot jingruai syam sim nang tak buram keju amen shibun ba korban uble nang yo ban kerku ping la yo shibun wala kalong tang khinyat ke jing tep ndai ke jing kerku ngai scan ngi la yo shibun khamtam ke jing rakhe ke jong ka balang uble mi khale bala sami ke jing dap shi spas nam ke jing roi shemen sim ngi la yo khinyat ke jing tep ngi ram sha ka kadang sha ka poling nang don kam shibun ban tep nei nam ta ka por ngi ai khuble ye phi baro kumju kinong shim menta ke ha kani ke jan met ke menta khamtam ye ki bangila khot kar pang kinong roi ki bla shim ye ka benta ke jong phi pla da ban pendap ye ka benta ka bo ble ula bu ye phi om dei ba ka program committee ka bu ne dei ble hi uba pensyai uba pasiau ye ka program committee ba phi phi la ban dan ringkat ban ngi kani ka por ba khamtam e na ka benta ki long kmi ki long pa ki rangba jong ka balang ki pastor ki ban ringkat ban ngi ki ba pensnga ni ke jiseng samla ke jong ngi ting la pois ka bawai no ke jing shakri ke jongi ngini ke jan met ka bamenta ha ka bawai nga karpa di music team ke nyo banyalam ke jing ruai ka ban ruspa saupusan ke jing ruai ka ban ruspa saupusan ka ju ko por ngin lumi ke jing ken show but andala dap ban lumi ke jing ken show nga karpa di pastor ulang sti nyo ban duai ye ke jing ken show bat ban kar khu panwai kat ba ke music team kana yo ban pen kre ban wan chakmar nga sngo bha ban khot ye secretary jong ke jiseng samla yo ban ai ke jing pen tep tiga banding kongi ai ngoi ubulei ubulong trai jo jing ruai ubulei ba ai ke jing ruai ubulei ba shashkoru ke jing ruai yero jongi tingai kuli kar pang pi wei ke banding ke jan met lalu ke ke baret ki kon samla ki nokbi nokpa pastor dan ne ba baro sam je kerteng kar pang ni no kuli kar pang pi wei ai kuli kar pang pada nam dakini ki paro jongi ke banding ke pon ke jing samla na po na nom long na po lach kor na po nomen song nanti napa makan roh di ngai kulit kapang iba kamru di para pengen napa nong jadi isa pemula ikut pergi para berdekat ni alborok dan ni poy kulit kapang pi way dan apa di kajik ti kolom ni hadin belawaj sing swag ni perlu borok iba wan bendan dan kiba nak kui ka napa wan nom long wan ni borok iba ajirani por ni tamu pi ba berwai ni bagi perlu wan piru kemudian besok itu sobah ban abadian balawai kini dekat kerang ba sobah ban abadian balawai kini ke jeseng guna palai sobah ban plan nanti ke jeseng lah syari kita ni baru sisi beliau perin ni program komdo dan kita lesin yang jupi PE program kebela perin kamaswa beliau itu kajing kelam saya kuda kendiat nama DBI minta inong keren dekat kajing kelam nustat tinggal kelam apa hadian dan makidan kibam yo itu apa hadian dekat kajing kelam inong keren syari kini baru kilo komdo bala perin ni program dia kemudian pelajar pi BP yang ru ni kapor desi bidan haye PP kapor kalaya ni pemaaf kata desi kelasing kapor pi saya sin kubli sibun beker kulit suk saya singgah penggemar pi sebab apa dia melawai kini ki para sama para pengibawan hari ini jeseng
tong ni doi pa jing ba beneng ai ngo yeme ha ka me chu ka si ba malakar khu yangi kum ki khon ki chong me pa ngi yo ben ai ki jing rwai she man sem ka ko ra man pan san pan roi ka man sem ro no chi pan hem mi ro no sem yu nang la man she kri me kham ha rang ai ka borom ba ka jing ngo yeme malakar khu ki sngi bla no ju ka jing jangi ha do man ta ba shi do ki bom ju kot malap sam la pja la pandap la penbyang ya ki jing non kam ju ki ba la ka ski ai ki jing ko ki jing khia ba malakar khu ki jing no man sem man san nang roi ha ka jing ai ka chong me rang ni so ngo me trai ki jing le pha jing le sre ki me ka ba man le ka jing jing pandap ki jing ko ro jing ba ro trai ngo me trai ki ka por ni klat kana bi ki jing show ba le lum ha ki ka por kana bi ai ni ka man sem ro no jing ba ro sha ka pla jing show ka kum ki jing la ka jong ni ko pan kan tang ni ki jing show pa ngi la man pan kam nam ta kam ka jong me trai ka khuru trai ji su ko ro ka por bang sa ju ka me ngi lam ke pa dang step ya pan dep kam ram ni be shi ji sang lang ju ke bangai ta to palai u ke jing khu ke jame pa to ai ru ba ke jing ai e ka bra byang jo discreet mo trai ke jing e ba jong ble pa ke jing slop thia ju ma se mo kho shakri ki bom ne ke kar teng ba kho ju me ki bra nang ne bar klen sat lak bar thei menta bat hala karta amen